ngadap na kajing sungo yu blay sa sien pat hagan ka por hagan ka step ka Bantei ka bangayo pat bani kren bat pi leng ba ka khubor step na pediang sungo bhaya fi shagan ka channel jong ka Potternet ya ka bangayo ban ai ka khubor na ka sgi ban ngai ka khubor hagan ka sgi ru ka na long ka jing mentoi ya fi na kren ka khubor na mar bangai ya fi na kren ka khubor na mar bangadon ka jing sungo khia na ka Bantei jong fi badeng tanga kren na kasi siya kasi ban pensngo ba yai pensngo ni kaktin kanang bang ni kaktin ga jong blay kan long jigar kui fi hagan ni kapor nga kwa ban kren ya ka subject ba kata kalong kapop ayu ka ba khraw tam kapop ayu ka ba khraw tam pi pila ban lengo ya kata ka jingkli balay nga kli kum tal ni pila ban lengo ri ni jubab ka bangangan ai ka ni kapor ka bamenta ba kata kalong kwa ban ng fi kapop ka ba khraw tam kam day ka klim kam day ka auria, kam day ka thok, kam day ka syukor, kam day ka ba ya sangsi para shinrang ne para kanthai, kam day ka ta ka ba peniyap, ne kam day ka ta ka ba kumno, kata nga kwa ban ong ifi, kam pat long i ban yinu jor bat ka ni ka pop, ka ba ngangan ya kren bat pi ka ni ka sgi ka ba menta, pila man sngolongo pinong pastor, hatu kata kam day ka pop ka ba khraw ka klim ka auria kata ka jinga sangsi para kan thei para shinrang ka thok ka syukor ka lamler lane ka jingle tanglang ha ka jingim lane kata ka jingle auria lane ki ba kum kita hatu kata kam day ka pop ka ba khraw hatu ka jing peniap kam day ka pop ka ba khraw ka day ka pop tambah kampat day pat ka pop ka ba khraw kampat day pat ka pop ka ba khraw aku aban ong ifi ka ni ka sngi ba ubrio uhapan pen kre ilade madon artli ki jaka la ka day kabeneng ne kadujok kabeneng ne kadujok na kwa ban ong ifi ka ni ka sngi ka bamenta be ka dujok lapen kre mdei na ka banta ubrio kadai kata ka jingsi shabo ublei mshim la thau ya ka dujok na ka banta ki brio henry ka kwa ban ong ifi ya ka dujok la thau nam tau soitan bed ki angel ki jango henry ka ni de ka jingkali ka ba khraw ha ni ka sngi ka pop ayu kata ka ba khraw tam ne ka pop ayu kata ka ba la ban pen let you brio shadu jok badeng tanga kwa ban ifi ka ni ka sngi ka bamenta bang ngi fin sha skor ba ya ka ni ka jingkran ka ni ka sngi ka bamenta namar na kwa ban pen pau ya phi kata ka pop ka ba khraw tam ka pop ka ba khraw tam ka ba la ban pen let du jok you brio kam de ka no ka pop namar uno no brio balale ka no ka pop lada updiang ya Jesus Christ uyo ya ka jing pelat unyo ya ka jing map unyo ya ka jing pen khoi lada utau brio ka la ka bamut shisha lada utau brio upai shisha na kita ke lenti baman ke jung lada open red ya ladi balada uduai balada yam balada kerpat utau brio am unyo be ya ka jing pen em utau brio unyo be ka beneng utau brio am unyo be ya kata ka jing im ke babam jikot wala dau la pop kan no wala do la le kat no ka jing im ke ju re ka sngi ka ba upai shau chisu ha ka sngi ka ba u ka la ka ba mot ha ka sngi shisha u ong try ndop na ka sngi an bot ya me ngan nget ya me kata ka sngi ya ka ba la sat no la pen khot no la pen khathmai yau tau brio bat u tau brio un kala long u jing tau u batmai mar ka bible ka ong ya kata ba we badan hau Chris ulang jing tau batmai ki brim ki la do no akmi ki barok ki jalong tmai ar korin kala nong basan dokot kat nyo ka kren ya kata ka jing shisha henry nga kwa banong ifi ka ni ka sngi ka pop ka ba khraw tam ka pop ka ba he tam la ni ka ba isi tam khamat ka jong blay ka dai ka ni ka pop ba brim u kan tat you Jesus Christ kata ka ni ka pop ka ba khraw tam mga kwa banong ifi ka ni ka sngi menta fila banong ngade reunion bo khraw tam ngade brio bo bahatam ngade brio bam jule pop la pilong makana kumno ro la pi ba kat no spa ba bharo compare pilong ubrio ba kumno ro pi hok kan no ro pi imba kan no ro pilong reunion ba kan no ro andre haba pi up pin poi du jok ba namar ba pi kentat ya u Jesus Christ baga jing kentat ya u Jesus Christ kada ka pop ka ba khraw tam ka ba brio ule ndai ba nga ong nga ndai ka tin ka jong blay ka ong ikata ba utau brio ba kentat ya u Jesus Christ kadujok ka up ya u mano ba poi shudu jok ude soitan uba kentat yu jisu ude soitan ubam pediang ru ubam nget ru ubalong persya yu jisu upoi dujok
But mday tang mau, wat ki angel ru ki ba yang persya yu Jisu. Kita ki angel ru ki jong soitan, ki ba yale persya, ki ba long persya, yau Jisu kita ru kin let siya kata ka jaka ya ka balapan kre na ka bantay jong ki ba kata ka di ka pung gading. Tadi ta ka babel ka kran siya kata ka ongom ni. Ladang ka pulih ka ni ka por, nu Yohanes kan nong ka balay, kad kot lai pun riu, u Jisu ongom ni. Uta ubangay hau kun, udan ka jing im bam jikot. Utati ubam kongo yaw kon. Unom yo I ka jing im. Hinray ka jing bitar ka jang ublay kaya sa halor jang u. Uta ubangay yaw kon. Udan ya ka jing im ka babam jikot. Hinray uta ubriyo. Ubam kongo yaw kon. Unom yo I ya ka jing im. Hinray ka jing bitar ka jang ublay kaya sa halor jang u. Ani kakno kalong ka bas ngawshir kay. Baga jing bitar ka jang ublay kaya sa halor ta ubriyo. Baga jing bitar ka jong blay kam day ka bishi sngi kam day ka ba ar sngi kam day ka bishi snem na shi post nem na shi spa snem na shi jar snem kalong bom jukot yaw tau brio hapong gading baga babal ka kran biang ngan pen kan mau fi ka ni ka por baga da kalong na uyone si ka ni ka lenong ka ba khat ar ka ongkom ni ka ni ka dekot ka ba saupo pra ka ongkom ni uta uba kan tait no yanga bot ubam pediang igiktin jonga udan ka ba penrem ya u kata ka ketien ia ka banganga kren kata kain kan penrem ya u ha kata kasngi khatdo but ujisu ladap ong ni kani wong ba uta bukan tait no yanga but ubam pediang ru ya ka ketien ka jong nga ong ujisu ubakan tait but ubam pediang ubakan tait ujisu but ubam pediang ya ka ketien ka jong jisu ka bible ka kren shay kani ong udan ka ba penrem ya u kata ka ketien dia ka bangala kren kata kan penrem ya u haga ka sngi khatdo kamot lada uta ubri pediang ya Jisu bat ya ka ketien ka jong Jisu wong magni ka bible ka ni ka jingkren ka jong try ka ditang ka kana purus kam ni bol isu tau ubri ngai pediang kwa ba dong fi kata ka ni ka pop ka ba khraw tam ubri kentat ya Jesus Christ ubri kentat ya ka ketien ka jong Jesus Christ ka ni ka pop ka ba khraw tam tadi tang ko abanong ifi kini kasngi kamantoy ifi fin long reunion bukraw kan no kamantoy fin im kanos pasya fi im baru kata kamantoy ifi ada fin pat pediang yu Jesus Christ kemunong penem ga jim ga jong fi kapop ka yasa api bagata kapop ka bainong jong ka dai ba ga jing ya u Jesus lawan na benang skando mula syaya aga ding pna baru no bangai hau bangai hau onom jat shu ndrai nyo ga jing im ga bam jikot kata ka de ga jing shisha dan fila anget au Jesus Christ bar fila kala ka bam shisha fi pediang shisha ya finam jat shu ndrai finyo ga jing im ka bam jikot ka kwa ban duai nam ta jong fi hang ni ka por man ta try ni ka por nga duai nam ta ni ki khon gi jong me ka ni ka khubor ka nam long tang ka khubor ko konrat ya ka bakin yo snow ndrai ka ni ka khubor ka pen kala ya ka kom perkhat ya ka jing im ba ya ka men sim ba try nga aingu ani ka sngi manigi kon gi jame ko try kila lat na gani ka pop ka ba khraw tam ngai ko try shibo na gani ka sngi pi pediang yo Jesus Christ bam dei shoot tam pi pediang ha kamen sim pi la pediang shi sha ka download ka jong fi ba ga jim ga jong pi ba ka jing pediang kam dei ha ka bari refi pediang sana ka ba pau ba fin let cha ga ka jing pen baptist ba fin pediang yo men sim ba ko bat kata ka jing nget kristan ji fi kan long be ka ba pau ha khamat ubrio ba ha khamat ublei ngadwai ga kar khu fi gani ka sngi ngaduai ngadangai bagi ai barok kin jalong thamai nadu mendaga sngi la tho ya ka kerteng ga jong fi kitab jong ga jingim nadu mendaga sngi la itu ya fi kum gi kon ki jong Jesus Christ kum kita gi kon ia ga baki dai shi shagi kon gi jong blai ngaduai ngagar khu ya fi ha kerteng Jesus Christ nom penem amen but amen try ngar khu ya fi ngi sai syam pat ku blai shi bon amen